UMLA ka 17 no chilong bolabu ya ka jingterwa sa kisteng san perthei ki ba ompat sei kertong ban yakon napo kani ka constituency hadien buluyo ya ka jingkular ba kinongrem ki baubu hakmat na kamenta ka jumontoy ka jaiban riu ularai ban rungno sa ka voice of people party hapo ka jelam ba arden milar basemoy kumu presiden ban yakon ya election arajar arpulai habai kren bat kilat pathai kubor uba adel ba nongrum ulai thu ba ka ji kendu bat kinoyalam jong ka voice of people party kilai kren rangba ha ka bai dei bat nongrem ka bawiyang bat ka jingkular ban penrung no ya kamat bha thungkam thungjam hapo ka manifesto jong ka party na ka banta ban penthamai no ya ka VPP ka voice of people's party ngelai kendo bang na yakren rangba bat ngelai yakren ru ba namar phi ngapit ba ka jalai bro ko ri babon ki himilanti ki angnot ma nginyo banya donang rikat tengah simani sinja mon pendem mon penrit namar ba kajing ya bon kinong yalam kawan rai kajing pa japra ba kanumla wan rai jetali bat ka sapoi kata kajing ku aburom basan posnem ngimyo ngimdon iwe issue ru tiade mengapoi sapo ka VVP ngilai kendo official bat ki parok nong yalam jong ka VVP ya hapo ka jalam jiba aden mila basai moj ngilai keren bat ngarong lapan pau ba kai ko bali kanong ko bali kai ko bayong kani ko bayong ti barkui ki isu babon ba tinginum atatian hi kadai ka banglai joya karan hi nakapor skapor tenre ka ba khmat do kadai ka reservation policy bala dongkam ban review ban revam tangkata kani ka umut ba kamdei ma long communal ban isi dan ban discriminate ki parlok garo ki badai ki ju ki brothers and sister ha kani ka jela nginum la ban differentiate nginum la ban divide nginum la ban ailat ru bahkan don ka jinglong communal tenre gadi ka duty responsibility mo ong pigade hangin no mi khamat ke legislator mo ki representative bangin le ai namar ba ngi pe san post nam umle ba do nong kanono ka jaj benriu do nong ka state de lor ta kanong rem ka issue ka ideology chunga ka clear mo ka objective chunga ka clear ba ngingen haban focus be ya ka state mo kamna de ya ba ngin pedio nong khasi pendo nong garo bar kani ngaku apan keren ngapal ko apan keren ya ka roster system kani ka por kan sapoi bangla pan khre iru ke bande bande tenre ngaku apan keren be stick be khon samla kemni ban chai lam bakla umjuya keren hiru san post ne be reservation policy nang lawara mangapa rapo ka house part labun ba thap kti sabar bon bayro manta par ki persang banling nang ka roster system bar ka reservation policy ngan sakren kini gide kita ki suri ke kops ne lang brot ki ba persang ban penkesan ni la ka jong parti makim don issue kini mun isu mata kita sedang menpenstu bakal apa dia buat dalbot up marsakren nade kapor bakin proof tak dia kita ki leader ne ki dealer ten radian ba nglaya poi ba baden barka guru pujongi kiru kiong bala dongkam bat dongkam ruban bu po manifesto ya kani ka isu ba dongkam ban review ban revamp tikani ka long ban ngini be ka jing start nade kapor bagin poi ta ka bor lan ni kat ka baylam kabangin haban follow up yakni ki issue bahkan bagi perlu garur ken haban pedang badong ban review ban revam nomor baka PR tali ki kamaku aban keren bahkan ni carry over di kamban penduk no boleh carry over tang koi community kata rumla fulfill kemlong deserve ko masuk no they are not deserving at all mo nomor kani ru ngi phai ru saka academic dongkam ban dealing no banum merge lang banum connect lang ya ka education bat ka job kani hapan keren nomor kani kalong kecing dolong kham tam ngipet mo ya kecing sisa kiwe ki parlok ki boyo bani aka hakaliang ka academic mo academician ki balik ban puli nam ta ka academic professional courses ka jongki half a week on paino tekalong kecing dolong ke state mar kadau ki ngarbu ya ka ta condition balada kiwe ki parti kimnu naik keren ja benrio namen nam takadaw nga sukumen nga sungo ublay bangar nga tharang nga siliang hisaban don bar ka VPP nle nga ong lada kimehap kanong rim nganlit pat kui party lada kihap kui party nganlit da kimehap party boro ki ba leila sauna santali nga nyale independent tenre nga sungo pat ba ngipoi sa jo kathong takadai ka jing sisa kong berpikali ba ngila don ka commitment na kaliang jongi ngilai keren ngilai penbet ngin subu stang kasingi ka bangin hapan pendep ikiwi parki formalities
Kay ba pelong kalong tang ni kawai ngangam ngai chu masan pho tli kisnam ngade mat ikiwai yang aki ong bursin na barin ne umarwai renga pang apu ujakli le yu ma phi ka insan pho snam phiko padon ba phide majority ne pen kala minority ka state phiko ba phidon ka numbers ne pen out numbers ka jai bri khasi jungi manta tanah kadau ka numbers of game ka jong fi po ka politics la kadai po district council na kadai po state government tengah ngai show jemut ban ngai scam dawa borom iba aden ilamat ya kijing rem mdong kam shu hi banang persutu ila di persutu ida ladi hakiki kijing duna kijing bakala hang ni antai en penbet ngai don lang rekat matang ni kedong ni pen ilang ya kijing duna ka jing duna jong i ngina bantai ban ngai scam kin bun ki banang ki batip ki bastat hani ka parti ru bat ka kam nong biang ta kata ri dong kam ru kijing don ka kijing long kijing don sta ka kijing long amur ka vision ka di bandon mo namang ilape japo ka stir ka jongi san phus nam gi bun banang bate bastat rikim don ka vision nata kada ko jap penri jongi sim ka stir without proper demarcation ka ba boundary hadu menta nang sa rengeng mo teri lor tanong rim nganget namar bapun hi kumbasong no kisong bi ka bathamai henry kalong no kaju mo the same wine to the new bottle mo tegla shlo na kumta ngi ngai chu ngani bang ni san pusnam tede ngi manta ngathrai ya kanong rim juba aden ka ja bunriu ngi ya kanong rim jongaru ngim ju compromise bang la yo par sikwi kiwi bang ngits kam pai ba on ai yani kanti ha ban yo ban ma de ta jingjob bang la ban pandep ya ka thong kata ka mission ke jongi ngana ban kare jingsha ko nai le ju baden don tu ka rugan mo ka jinglong attitude ke jongi mo tengongar ka don na ka jong tenrei dadangi thoi kata ti ka ego bakhrau pat khrau kata ne khrau ko jai benriu jing dongkam jong jai benriu mata ka bangi dongkam matam de ba arden de ba dal bot nong rem de ka party PPP dongkam menta ban project non yo leader jong ka state namangim don leader so far do mata we are lacking so much hak ban sei ki leader ki jongi ni bon ki politician bon representative re ka bangim don pat ki leader babon ki leader ki kala dealer kata ngilai ka bang sei karna poi ka por mo ngelajukan ke por kumno bangin wan ra ya kata ka kawai ka political party mo ka balong ka strong regional party mo tenrei ka sulong bang ngaong ibar den ru ngong nginapi ka por kan sapoi ngangit baka de kani ka por ka bang menta ka bang ipoi sa ju ka thong ban don lang mo tenrei ho kita ki kimat ki bang impen atatien iwei ru ho ngidon ka jingduna ka jing terekam tenrei ngindai thoi kata pat ka sulong ba manu party ban mi baban le in ta ka beriu ko badong kam menta ya ka beriu as well ya ka state maka state jungi mata ka klahir arsut ti ka jingkali ki jongpi kata ho ngai terekam po district council menshwa ho ngai tingkhu ni antai ndai gedin ta ka dau ka jing tingkhu ka di bandon ni mo ka yeng sem ko ba scam ko ba khlang ni ban ya kawang tiar di ban tim ya tala ngi ban ya kawang kti iwei mo tin ndai ban priang pat lang indai cha ban pat pan pra ni ka di bangindai ban tei tin ndai stonat pat kalong ba orang idon ke JPR jemut sibon kiki ndai ngi sutu ngi sungtonat ngi scam pat ba ngi don ke ju ka thong pat